Ki nongelam jong South Liki seng bagan tup ya ke MYF, UHM, WKHSU, but WYF. Hadian ka jing yo jung ujor na pai ba nong shong shnong halo ka jing pentrei toti ya ka surok maudu ban le chakak shat wenia jong ka dole nong nongknum. Kum ki nongelam bagan tup ya ba hamar lengkoi na ka seng WYF ba disun na ka seng WKSU but M nong rem na ka seng UHM. Hakasi sejan kilahir dalade rengkat unong tho kubor ban le jurip ya ka te ka kam. Hakini ke jing le jurip ke nongelam ke lalap dalade ya ke jing trei toti kabalong shaba palat uput bat kam ya hap satia bat karukom man siang rong da kalenti ka bedai handai kalalong ka bertorti bat klem da but yaki kendon ke bedai katkom karukom bedai ban siang rong. Hakini ke jing le jong ki sauseng ban jurip bat ajing kren shaki media ki nong trei jong u kontraktor ki lawan tur bat pen inia bat persang man khang jubor yo nong tho bat nong ring video ha ka bakal don ka jing ya pen inia hapdeng ke nongelam jong ka seng ki bela pen shai shaki bat hadian kat tu kat ni lala ban pen su thu yaki halo ka jingwan jurip jong ki nongelam ki sauseng na ka benta ka jing pha jong ki pai ba nong shong shnong ka thain maudu lause ni la lagi kendu ya wi jong ka pludi beri pe jaga ni ka jing siang ni surap hadian ka jing la kendu ni la pen i ya ki dur kidar ki bom ya hap dur ha ka ban tre ya ni surap jing tip la uta engineer ula pha sange de kumno ya ni surap dan rai nakaliang jungi kum ki kenhun seng bahalang apo West Kasil kiba kentup ya ka MYF, WKSU, UHM, WYF ni dawa ya kini ki kontraktor kiba siang ini ke surap kidai ban pensangai shwa bat bakin lai kat kum ki kendon hak ban siang ya karong dan nomor ba ya khajing yu jungi hak ni ka por kalong ba pi ngatrai wat pi kinong thok kubor pi i ba kamdon ka kendau lan kim roll ki mai ai ru emeng ni surap shuan ai dak ni ka rong im nang tak sa the ya ka rong bat sa pelong ya ka kum ka surok rong te hak jing i jungi kane ka jing trai nyim hun ki pajba jong kini ki than kim hun bat niru ni dawa ya ka tanat pridi bakadai ban dawan jurip ya kane ka caka ban siang ni ka rong lam kumta i din hapan le da ka bor bat ban klong piang ni ka rong laraki ta ki nong trai kim sngap bat kim cha skor ki jing jing nam jong ki nong jong ni ka than bar habang yo sngo hadin bagi katuk ani telik snong kita lej ban ujor hau kontraktor lambi penban da kitin bom so tenat ban ong balada ki skola kita kinong snong kin train moki te ka kalong ka ai bas ngosi ban yo sngo belada kita ki kontraktor kimla ban trai kumnu ki lej thap ya tendar nama shwa ban thap tendar ngatrai kila sngo thu ba katnu la sanction ba katnu la estimate ban siang ya ke surap tenrai ka jing yu i ka jing kalong ba tang namar ba ki dei ki brew don bor ki le don bor hak ban trei ya ka ni ka jing trei surap hak ni ka than te nakaliang ka jongi sa chi simpat ni dawa ya ka tanat prudi ban pen sangai chwa ka ni jing trei bat ban le kat kum kiriti ki dustur kumno ban trei bat ban siang ya ka ni ka rong sakawai ka benta ka bangi dap ni susi habang yu i yaki rukom terikam kumne isokmen izin sha bangi yo ya ki surap haki snong ki thau jong kanong stoy dane jong West Kasil tenrei pada sarkar kalamang ya kapisa bantrei nam tak surap bagi pajba kinyo jimutoy tenrei la long kumne ni yu i ba kajimutoy ka khamle khambun sa kita kinong petrai ho ni sung thu ba kinong petrai ki dei hok ban yo ya ka jimutoy kumno kin trai la rakim yo jimutoy trai habang yu i kum de pade kalong ka ai ka bam la ban priang hak ilang salang ya ba kum kan ni ka jajing petrai desa simpat kontraktor ko petrai kan ni ka surok ni kren de basai nakaliang jungi kum ki hun seng balang balada phim trai bha ni moman sengi hapan wan klong biang ya kan ni ka surok jika ai ka ba nong pej nong jungo badai engineer ya kan ni surap usah sengutu ya la ka jong kamram le